la sngewsynei ïa nga, hynrei kyrshan ïa nga ka jingduwai ba U Blei un leh phylla ba wat la nga dei ban ïaid sa katto katne sngi, ngan da ïoh ïa ka por ba kan don kano kano kaba la bat ktah ïa ka koit ka khiah ka jong nga. Hooid, kum u briew hadien 9 tylli ki sngi phi sngewthuh nga don ka jingtlot. Te nga sngewnguh ïa U Blei ba nga dang lah ban ïeng kumne, ban ai ka jingkren bad ban long ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Sa shisien ngi sngewthuh shai. Ngi sngewthuh shai na ka jingshim jong ka por ha ka jingïatai ba lada ym dei na ka bor ka jong phi u paidbah, lehse ngin ym lah ban poi sha kane ka thong kaba ngi poi mynta. Bad dei kane kaba ngi la pynpaw ha u snem 20 haba ngi sdang ïa ka revolution ïada la ka ri. Ngi ong revolution kaba ka jingkhih paidbah kaba khlaiñ ban pynkohnguh lane ban pynbeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te namar kata ka daw ba kane ka nang khlaiñ. Phin sngewthuh ba kane ka jingleh kam pat kut tad haduh ba ngi ïoh pdiang ïa ka jingthoh kaba shai na ka sorkar ba kin constitute ïa kata ka expert committee ban review lane ban peit bniah ban pynthymmai pat ïa kata ka reservation policy. Nga kloi ban dang shah shitom namar nga la rai naduh ka sngi kaba nga pdiang ïa ka jingïakren na ka party, ïa ka rai jong ka party ba ngan sdang ïa ka indefinite hunger strike. Bad haba nga la rai, nga la rai ba ngan ym phai ïing tad haduh ba ka sorkar kan da kohnguh ban review ïa kane ka reservation policy. Ngam pyrkhat kan long kumno ka koit ka khiah ka jong nga. Ngam pyrkhat kaei kaban jia ïa nga. Tangba ngam dei ban leit phai sha ïing uba shah reng. Namar ka bit ka biang jong phi ki paidbah. Te ki paidbah ki ri kiba la wan ban ai ka jingkyrshan, nga sngewbha ban ai khublei ïa phi na ka dohnud ka jong nga baroh ba phi wan ban ai mynsiem, ba phi wan ban ai ka jingkyrshan. Hooid, ha kine ki phra sngi ki paidbah ki la synran ïa nga da ki spah spah ngut. Te nga shu kyrpad tang kane. Mynta ha kane ka miet kim don noh tang katto katne ngut ki volunteer. Khnang ba kane ka jaka kan kham long kynjah khyndiat ba ngan kham ïoh thiah. Namar kat kiba kylli nga ha kine ki sngi, phi ïoh thiah? Nga ong hooid, nga ïoh thiah. Hynrei nga dei u briew uba tang pah khyndiat nga la ïohsngew. Hapdeng ka jingbun jong u paidbah nga la shu hun beit ïa lade. Te khnang ba ngan kham ïoh thiah bha, kam lei lei wat nym salut, ki don kine ki samla katto katne kiban synran ïa nga. Ki longkmie, ki longkpa, leit phai sha ïing, kynja thait ïa lade. Namar ngi ap sa tang ïa kata ka notification. Ngi ap sa tang ïa kata. Te lada ka sorkar ka kylla dien, ngin hap ban mih u paidbah baroh kylleng ka ri. Ka sorkar ka la dei ban ïohi ïa ka lynti kaba ngi jied. Naduh ka sngi kaba nyngkong ngim jied ban pynwit ïa no ïa no. Nga la sdang ïa ka indefinite hunger strike nangta na main secretariat. Tang kum ka dak jong ka jingsdang. Bad ngi la kren shai ba kum ki nongmihkhmat kiba don ïa ka jingkitkhlieh ngin ym pynwit ïa no ïa no. Mynmiet ngi wan ban kynrei noh shane. Kaba ar, ngi tip ba ngi don ki paidbah nongkyrshan te ki lad. Ngim shym jied ban ong ba ngin mih paidbah ban ïaker tawiar ïa ka secretariat. Ngi khlem jied ïa kata ka lynti. Ngi jied ïa kane ka lynti kaba jai jai. Te nga ngeit ba ka sorkar, nga ngeit ba kita ki nongmihkhmat ka jong ngi kiba don ha ka bor kin sngewthuh ba kin ym lah ban ïalehkai slem bad ka bor jong u paidbah. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Bad lehse ha ka sngi kaba ngin ïoh ïa ka notification, ngin sa ai ka jingkren sa khyndiat ha kato ka sngi. Bad ngim dei ban klet. Ngim dei ban klet. Mo, Salm kaba 115 ka pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei ban shim ka burom ha lade. Ym ha ngi, A Trai, ym ha ngi. Hynrei ha la ka jong ka kyrteng to ai ka jingïaroh bad ka burom na ka bynta ka jingisynei bad ka jingshisha ka jong me. Ngim kwah ban shim ïa ka burom, hynrei ngi kwah ba ka burom baroh kan leit sha U Blei bad sha phi ki paidbah kiba ai ka jingkyrshan. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.